Ka buram mat ke chingu kalong yo blay ubla pen yo pat yengi ye gani ke singi ke batmai bat ke step ke pernai ki parlok ba ye ki bacu ye ban pej bat ban sngap ye gani ke program wan ban mani balab wan ra shangi da ke good news tv juga jing iseng samla KGPC not semgi ke chingku blay yengi baro kalong he ke kerteng ke bathyang tam ke jung utrai baru nong penim jongi u Jesus Christ. Ka benta na ketin ke jung ublay ke bangingin yo bani puson ling ba ke step. Kalong na ke gospel ke jung Matthias. Kalong ke bakat way ke dekat ke bakat rew bakat nyaw. Ki kentien ke ongkum ni. Henrai kum ke aingan peni surim ye kan ke pateng ben rew. Kalong kum ki kena ki bayashong hegi chakayaw bat ki bayakhat ye ki lok jongki ki daong ngilaput chingput hapi te phim shem la shan nila rawai sngo sun ai happy te phim shem la sngo si bat ling ba kini ki kintin ngini kran ye kan kintin ka baong ngila pot chingput happy te phim shem la shan kani ka de ka wei ka banta ka bu jisu ukran ha ka dor chung ka parshi para ba wong ngila pot ye ka chingput happy te phim shem la shan kam shem la mot bu jisu Ukraine shapang kita ki jingput ki jingtam. Lana ye kata ki jingshat ka bangi ngi pen ki men. Regani ka parshi ka bau jisu Ukraine. Kalong bawang ngilaya tho shapi, ngilaya lap shapi, shapang umesaya ubalong ukun jong ublay. Rei pim shem la pediang ye u. Perkani ru ka de ka benta ka bau jisu upen kan mau. Ya ka ei ka bau Isaya nong ye thu lupa. Uladap banyatu lupa. Bat kum cukru. Ya ka ei kabau Yohanes nong penbaptis. Ula perta hagri klau. Bat ladangi ngin pule. Naga gospel ka chung Matthias. Kalenong kabalai. Hangni ngin yo i. Bau Yohanes ula perta. Hagata gari klau barang tupen kre ya ka linti ba chung utra. Reka ei kabau kita kapateng benreu kabau Jisu Ukraine kalong. Kim Shem la shashkor ya kata kabo Yohanes ula perta hakari klau. Kim Shem la shashkor but Kim Shem la pediang ro bau Jisu udai ukon chongublay. Para bang Ukraine shagani ka pateng benreu kabo Jisu Ukraine. Kadi ka pateng benreu kabo Jisu Ukraine kathau ya kita ki Parisi bat ki Sadusi. Hagalenong ka balai u Jisu ang begini ki Parisi bat ki Sadusi kidai kata ka pateng benreu ka bau Jisu Ukraine hagani ka benta. Walai wang ba kata ka pateng benreu ka bau Jisu Ukraine kim shem la pediang yu Jisu. Kini ki Parisi bat ki Sadusi kidai maki ki bacu don hasenda ka jong Jisu. Ki bacu kwa ban yo snau ya ka bau Jisu uhikai. Bat dei makiro ki bayang hakmat hagi senakok ka bau Jisu uhikai ki temple. Baragi no kino ki chingelang ki bau Jisu uai ki chinghika. Padai makiro ki basaki habau Jisu ule ye ki kamba. Reka do not ke chungki pan kalong ka bamutolo. Ki yang kum kita ki bom sutnya bat ki bom salia ha ka chingem ke chungki. Da ka ba ki tem bat ki saki bau Jisu ule ye ki kamba. Pada shisha ulong ukon chungublay. Rei kata ke jing bom sutnya ke jing salia ke chungki kim shem la pediang bau Jisu udai ukon chungublay. Perke jing puson ro yangi kum ki para banget ki be ya kan ke pateng benreu ke bamenta. Ngilong kum kata ke pateng benreu ke bau Jisu Ukraine hakan ke gospel ke chung Matthias. Balaya ya lahap yangi balaya ya thu hangi syapang u Jisu balong ukon chungublay. Rengim shem la pediang ye u bau Jisu udai uta unong penim chungi. Ngilong ki Kristan henroi ban pediang ye u hakadok nut ke chungi kalong ka ba e. Padeiro namar kani ka pateng benreu ka ba ngingi em. Kadai kata ka pateng benreu ka ba kenriang bat ka ba mutlap. Ka ba ngim syak skor syu ya ka ka ba ngi kum ki kon Kristan ngi dei ban le bat ban em ha ka ching em ka chungi. Dehang ni ka bau Jisu ong kum ka ngan penisrim ya gani ka pateng benreu. Habalaya lam
bat la ya thu hangi shapang mesaya ubalong ukun chung ublay rengi ngim shem la pediang ngile bom sut nyaw bat ngile bom salia kum ki khon kristan daga bangi ngi em ya kata jing em ringkat bat kani ka parthai deiru namar bangi ngi sngaw scam bat kani ka parthai ngim salia bangin om pediang yu jisu hagado anot ka chungi kani ka jing khat ka long ya nga bat ngi kum ki para bangi ki be he bangi yo sngaw ya kata jing perta bau jisu perta ka jing em ka chungi to ngi long ki ba kloi ban pediang ya u bau jisu ulong unong pen em jonga bat chungi jisu ru aga gospel ka chung yonis kala nong ka balai ka khat ka khat san uang wei ru ubangej ha u unom chat chu henry unyo ka ching em ka bom chu kon kane ka khubor step ka khat yanga ba dingi kum ki para bangej ki he ba bang yo snow ye ka ching khat ka chung jisu tungin pediang yo u ka do not ka chung ni khnang bangin yo ma ye ka ta ka ching em ka bom chu kon ublem kurku ublem yaram ublay na kabanta ka buram ka chung amen tung yele cho blay ki ching duai yango yemi a blay numa ka ching e ka ching isnai ka chung me we malakar khu ban penyo angi ye ka step ka ba pranai ka step ka ba thamai bangin yo i ka buram blay ka chung me trying i wan ban dem ret next lag chat ki ba khot ki chung me ban khot kar pan ka ching isnai ka ching rap ka chung me bamin long ring kat lembat ngi lengba ka ni ka singi ba ro ka we to hi ka yang i kin ko try ka ba kumno ngin ya ka mon ka ba khoi ke chung me bat bangin ya le ya ka mon ka chung me hi ka ru ing i try ha ka bang yo snow i ka ching parta ka chung me to ngin long ki bal koloi ban pediang yu ha ka do anot ka chung i isne ru try ban ya rap ingi ban yo ingi lemba ki met ki ba ko ki ba khia shem ko pa ka buram ngi a shame namar min long ba de hok ban yo ya ka buram ka chung ro pediang ngi ki ching duai nama kini baro ngi pana ke kerteng Yesu. Amen.